Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, ha ka Gospel mynta ka sngi, katkum u Mathaios, ka lynnong ba 13, ka dkhot 1 haduh 9, ka kren shaphang ka pharshi jong u nongbet. Bun sien ki briew kiba stad kim ju ai ïa ka jubab kaba beit ïa kino kino ki jingkylli. Hynrei ki buh kylla da ki jingkylli. U Jisu u leh thik ha ka Gospel mynta ka sngi ban pynsngewthuh ïa kane ka pharshi jong ka jingmaïa jingblei jong u. U la kren ha ngi iwei pa iwei da kane ka pharshi jong u nongbet. Lada ngi la pule bha ha kane ka pharshi, ngi shem ba don hynñiew bynta. Ka bynta kaba nyngkong haduh saw la kren shaphang kumno ba ngi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba san haduh hynñiew la kren ba kumno ngi pynseisoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw, ban pynsngewthuh ïa ngi ba kumno U Blei u ai ïa ka ktien ba im jong u, ba lyngba kane ka ktien ngi ïoh ïa ka jingim. Ka shong ha nga bad ha phi, kumno ban pynshong nongrim ïa kane ka ktien ba im jong U Blei ha ka jingim jong ngi ba ha man la ka sngi, bad ban pynseisoh ïa ka. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ki missionary kiba la wan sha kane ka thaiñ jong ngi ban ai ïa une u symbai jong ka jingngeit. 100 snem mynshuwa, ha kum kane ka sngi, 21 tarik u Naitung, 1921, u Father Albera, u Rector Major jong ki Salesian, u la mynjur ban phah ïa ki Salesian missionary ban nyngkong eh sha kane ka thaiñ jong ngi. Ha kata ka por ki ong Assam Mission. Te ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta kine ki missionary ba wan ban bet ïa une u symbai jong ka jingngeit ha kine ki thaiñ jong ngi. Bad ngi i ba kumno uta u symbai u la pynroi haduh ba ngim lah ban sngewthuh da ka bor kaba maïan ka jong U Blei. Lada ngi pynshong nongrim ha ka Gospel, ngi lah ban bishar ha lade, hato une u symbai jong ka jingngeit u la roi haduh katno? Hato 30 shah, ne 60 shah, ne 100 shah? Bad ngin ïai duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki missionary bad ïa ngi iwei pa iwei kiba don bynta ha kaba pynphriang ïa ka khubor kaba bha, ba kin nang seisoh na kawei ka por sha kawei ka por, kyrpang eh ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Ha kane ka por ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad badap jingkyrkhu jong U Blei ïa i Bada Risuk Hynñiewta, Miba Risuk Hynñiewta, Mewan Shwa Nongrum, Evangeline Lyngdoh bad Gregorius Nongdhar, ba ki rakhe ïa ka sngi kha ka jong ki. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki ban nang san ban nang rangbah ha ka jingkoit jingkhiah, ha ka met ka mynsiem, ryngkat i mei i pa, ki hynmen ki para kiba ha ïing ha sem baroh. Ngi duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom bad ïa kito baroh ba donkam lem ki jingduwai ka jong ngi. Ïa i Bawan Hunlang Khriam, Damon Lang Khriam, Blandina Kurbah, Josephine Kurbah, Ovidio L Kurbah, George M Kharmawphlang, Reuben Kurbah, Alfinia Kurbah, Jaden Kurbah, Elizabeth Lyngdoh, Lucilia Lyngdoh, Anthony Lyngdoh, Carmela Lyngdoh, Divinia Lyngdoh, Avelin Sakhar, Fabian Sakhar, Banrilang Sakhar, Ambrose Malngiang, Monica Tangsang, Bistabi Tangsang, Tula Tangsang, Merili Tangsang, Mashngain Tangsang, Senshar Suting, Bibiana Pakma, Yaimanbha Mario Dingdoh, Hilary Syiem, kumjuh ruh ïa Father Dominic Jerwa, bad ïa baroh kiba donkam lem ki jong ngi ha ki jingduwai. Bad kyrpang eh ïa kiba pang ba shitom ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ba ki jingsumar sukher ki long kiba ïai beit ïai ryntih, ba kin ïoh ki jingkoit jingkhiah kiba kham kloi, bad ïa kiba koit kiba khiah ba U Blei nang da nang ri nang sumar sukher ïa ngi man la ka sngi. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei u la khot noh sha lade, ïa Babu Francis Kharhunai, Probina Kurbah, Ritisha Singshai, Betty Kharmawphlang, Bibiana Mawroh, Steve Nongkhlaw, Priya Mary Kharsimyong, bad ïa baroh kiba dang donkam lem ki jingduwai ki jong ngi, ba ha ka jingïeit ka jingisynei U Blei un ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu na U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki lait ki let, ki jingtlot, ki jingduna briew jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. To peit ïeit ko Trai ïa ki shakri jong me, bad to sngewsynei ban theh kyrhai halor jong ki ïa ki jingai jong ka jingaiei jong me, khnang ba da kaba shitrhem ha ka jingkyrmen, ka jingngeit bad ka jingïeit, kin dup ïaineh ha kaba im sngi ïa ki hukum jong me. Kyrkhu A Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw na jrong na tbian ïa kine ki khun ki kti ki hynmen ki para ba la wan ha ka duwan ka jong me ryngkat kine ki jingthmu bapher bapher, ïa kiba rakhe ka sngi kha, to nang da nang ker nang sumar sukher, ba kin nang san nang rangbah ha ka jingtip briew tip Blei, ha ka jingkoit jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem, ryngkat kiba ha ïing ha sem baroh. Ïa kiba pang kiba shitom to kner ïa ki ksangti badonbor jong me, ban loit ban law, ban weng ban kyndait noh ïa ki jingpang ki jingshitom, ki jingkhrew ki jingkhriap, ki jingwit ki jingwah baroh. Pyndap da ka bor jong Mynsiem Bakhuid jong me, ba kin neh ka rngiew ka rwiang, kin ïoh ka koit ka khiah kaba kham kloi. Ïa kiba koit ba khiah to da to ker to sumar sukher, ban bit ban biang ka ïaid ka ïeng ka trei ka ktah man la ka sngi. Bad ïa ki mynsiem kiba me la khot noh sha lade, to ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.